Jangan ni kesini, agak kat wetrik penajun, aja akuat, aja sekilang jeng rang bak senong jeng ko umroy nang ra, rang bak dong jeng ka yo umroy, presiden jeng ki samla, aku yo umroy presiden jeng samla, aku umroy pulun, dan ka aja sekilang jeng ki rang bak baro ki samla, ilong kemi, ni od ni ribon kum ka jeng IT, ya kini ka office trikam, pak office jeng ki samla, hapo jeng ka yo umroy na kam tak jeng betul jeng samla hi. Bat ni kerben bat ni kerja IT kalau kerja mentoy bat kerja kerku nak kita joki hak kamparo bat kita tinggi od under ribon mung kada kerja sendiri Kaseng samla dong road yo umroy hak roi trek jeliu arja arwar kalau pli ke office trek kam bapura jongka ban pensok iki pai ba kan ikathan. Ya kan ke office tray kam lawan ban play do MLA ke Umroy constituency uba George B Lingdo kumukong san hakajinga don lang urang ba stong Umroy nongra uba bayatei lapang urang ba dong ke rut yo Umroy uba JL nonglan lambat kinoi lambat ki khot jong ka sek samla dong rut yo Umroy bakun thubru yo president usamla bayasha nongdhar ki khot jong ka seng samla snong Umroy nongra seng samla Umroy pelun seng longkmi ki riurang ba lambat ki khun samla. Ya kan ke office traikam latain lengba ka skim SRWP jong usnam arja arpoi arja arpuar. Hakani ke si UMLA ulalet ru ban jurep ya kawai ke telong ka badan hakani ke dong. Uba George ulakula ru ban penbhai ke te ke telong kenang makipat ba kin pendon kam ya ka. Chuan kat bat ki rang ba jo kadong. Ba kum nu pin pentre kani. Tik samla ke ong batong ni penis no lang bat tu ka baldon nupan. Khang ba kan kham itana ka jakaru ni num dai bam than shibon bat ka ba alpat kalong na ka benta ka pisa kalau iki ke kren shwa ba ki mistri thau shwa kan nu ka ka sha bat nak play kren yo don kala dum ti ba num lo hai dor ibret ni la man kham tre ba ba ka ju ka por bangin yo ya ka kam ka ba itana bat ka yen tre kam ru ka ba ibet ibian na ka benta ki sanu dengan sungu ya ka jintai sitam pujuki ban ngalong kiru la dan kam ban yano seniang lemsi mokhiu ba syatri man subhana ka yang samlaru ban pendunai ka jinglut nam tak bai belaru ka ba pin yami sakhmat amar kum ka ka por ka ba long khwan toy di bagi ab yo nong ka ba ab ni thapla ab bai sha no ngiran kam ba ki samla ki pin identiti da kumai pa ba kumbolong haki por mo syang play I bubu spin ano bas baki way pat ki rurong ba ki balay don gini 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 mensyuai kata sisir baka poy ko pisah po dong teng na baru iba tam hendak soy lais na yung dorbar teng na ipisah iba tam na rin dorbar lay pasat lais na pat uta kalau kiki ka baki pun ba kisnong kikiyo namar bahaki po mensyuai ka skim dum don rumyo tehendrai na ga jing trish tom pa kan e bayo andian sai na ga liang kisnong ki trish tom na ga liang ki senglong kumi seng samla bantei la kisnong baga sungu brong ya pi kum ki seng samla po ga yalam ju president ba secretary ba pila pen inuk sa biang sai sisien mala don hi jing tumu ga wa kamon ga skem ba kham tam e ga jing ti la pen jo pi pila ban le ki bang pen kala ya ka dong ai men sim ya ki rang ba long kumi bat ya ki samla kum ju na kam ta kala we ju ki hak ni ka ju ko mata ki om bai ba ki samla ki ba khlam bud lo spineless youths ki samla ki ba khlam bud lo kum ba men nei samla sumar lai sibun kam ka rong phong perthai ndai la dei ka por pat ban ya trei shisha hina ka banta snong na ka banta ki sem na ka banta ka je ben riu na shisha pen thami kai de ki rong phong ki ba shipor ndai klet pat ya te kala wei ka bang idon kam ban ngam ki thiet ki bas kem ha jong ki yang ki sem ha jong ki men sem ki don not te shisha ka jong ka je ben riu ka unit hang ne ha yom roi ka badai tang ka kan toi la ne ka dong ka ba na ka seng samla nong ra kin yo e ka ne ka office nong nga ai kuble ki nong ilam jong ka ne ka seng samla de ka jing tre stom ka jong pi ka jing wat lat wat ti ka jong pi ya ka ba phila yo e ka ne ka office ka jong pi de ka jing
ki ka jing sat ka jing im jing ki samla ya ban tre nam ta ki kam ki babha ya ka ba philala ya ban patulun ki kam ki per jong ka seng samla ya ka ba kum MLA yu i ka jing tre stom ka jong phi ki samla ya ba MLA ru ila kloi ban yarap ipi ya ban yo ka office to ble nang don dekat bat phi ki samla ya ba phinang la ban tre shu nam ta ki kam ki babha jong phi ha ki imlang salang po shnong ka thaw po ka shnong roi pulun hi bar ko wei kit bok yang ri MLA ya ka ba inang la shu ban tre kham ha ban tre bha shu nam ta pai lang jong ka shnong roi bat na kam ta kam roi constituency hi bar ko wei to ble nang don dekat bat phi ya ba phinang la ban skri shu ya